Hadin badagi post nem gajing sertok ki pajba nong lej nong wan ki bapanan kam ya ke surok na nong po sya umden hari bhoi district. Bat menta bala suk ka lej kawan, hadin balala ban pen kala ya ke dur kadar jong ke surok, kaban na ka jing khoru khoram sya ke jing bha, bat ke bala budru sa ke jing itenat jong ke surok. U MLA ka thany u ba Amiral Bons im, menta ka singi ulas sedang ban penlong sa ke jing pen mentoi na ke jing wan jong ne ke surok yaj kali ke bapakah. Hakajing idon lang jongki officer ke sorkar na ketenat PWD Routes na Nongpo Division. Ulalej ban jurip saya ke ba penbit penbiang yaki route kikiar jong ke surong bat ru ban penbet yaki dukan jongki pajba nong shong dukan hasil enter jong ke surong ban laj na kino ki jing ap jing mah. Ha ke bau MLA ulapan yaki jing kersian naik pajba nong shong shenong kibadon ha ki jeka ki balong pedeng kentup ya ke yo maulong ka mau diang ka lailat umden ban penken ria kham si bapaji naga surong yat kali ya ki dukan jongki ka ba omde ban shong dukan hasenda bat ke surong yat kali menta ka sngi ula lumlang ya ki nong ilam shenong jong shenong yo maulong ka shenong mau diang bat ki nong ilam shenong jong shenong umden na ka benta ban pensngo ya ki jingang nur jong u kum nong mikmat paiba shushu habai jingkren u MLA ulaong ba ka jingtre kamlong ka bala dep pura hendrei la penmang bat kemilanti basatang kumba artayo onla ban pendep purano ya ke jingsena ye gede surok na nongpo sya umden kabamut hapo uni ubnai kelalengkot arhajar arpo hendreu kata ke bagian hakan ni ka sngi ngilai yo alat ban lumia ke meeting haga bede bat ka jing pentre ya ka surok nong po umden kini ke dewe ni ki mat ki bah khmat ba kum ki paj ba ba kila kami lenti ba ke ban dep kloi kalong ru haga ju ke por ka jing penkre am ka sngi ke meeting bangila sedang nang thi na po ba ga dor bar snong yo molong ba dor bar snong mau ding na ka benta ban penti kena ba ketika entrance ka jakarung jong ne surok nong po umden kan long ka internet kinong shong dukan kimde ban shong hapo surok gilai penbe dor bar snong ha ka ba kindan ki jaka ka ba karpang ki ba ki dor bar snong kin sa penbe na ka benta kinong shong dukan kana ba kanung wit kinong lek kinong wan kidon ki benta ki bala kham he ka surok ha ka bangilai yo ban designate na ka benta jong gitu kinong shong dukan sabar jong ka surok pat sabar jong ka nala bagai jing kerpat ka jong ngai kinong shong dukan ha ka bede bat hang ti ha yo maulong bat apo mau ding hang tu bakin song bah ban ai ke jing trilang bat ka dor bar snong bang pan pau ke jing song bakar pang gini artli dor bar snong ke bal ai ke jing trilang ha ke jing dor kat na ke liang jong ka PWD department bat ka police department management step hadin jo kata ngilai yo ban jurip ter ke ning surok hidu umden ha ke jing dor kat ka dor bar snong jong umden nong telu nang ta ka dor bar snong diwon ru kumju ngilai yo ban ya penbej na ka benta ke jing bu bek ki dukan bakin shong apo ka lailat umden tu kanang makan umit ikinong lek kinong wan bat ka jing ya jong ne ka kam golong quite satisfactory ha jing don lang bat ki officer jong ka PWD bat ki bru snong ha ka ba ki ka jing ya jong ka kam la dangin page menta ka long almost complete ka bade bat ka home pipe kalau 100% ka artwork kalau 100% nang ta kan ka bade bat kini ki retaining wall kilong 100% ka bade bat kan ka first coat jong garong ka bangitip kum kan ka BM ka bangitip kila dep 100% menta ka basa astang ka BC bituminous concrete ka bade na ka benta ban penjeli ban penitnat ya kan ka surok menta la syai kin sedang biang kin sedang no umden kawan pai ter kan le chadu sonong po bagi target la kumno ban
pendep hapo kumba khatsan sengi kumba ar du lai teo pedeng kita ban pendep ya ganeka BC kemot bak nong bakan penjeli ya ganeka surok bakan itnat kan sup kan kawan